Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President jong ka Khasi Students Union Central Body, u samla Lambok Starwell Marngar, ha ka 25 tarik Kyllalyngkot 2023, u la pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai football ba la pynlong da ka KSU Nobo Sohphoh Unit, kaba la tip kum ka Second Maitshaphrang Football Tournament 2022, ba la pynlong ha ka shnong Rangblang, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki nongïalam ka seng bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka KSU South West Khasi Hills District Unit. Ha ka jingïakhun final kaba la long ha kane ka sngi, ka Kuchaphrang ka la lah ban pynliem noh ïa ka Shiliang Um da 2 la 0, bad ïoh khur ruh ïa ka song pisa kaba 60,000 tyngka lem bad ka trophy, katba ka Shiliang Um kaba wan ba ar ka la ïoh khur ïa ka song pisa kaba 40,000 lem bad ka trophy. Samla jong jaitbynriew ba ki lah ban rah ïa ka nam burom jong ka jaitbynriew ha kawei pat ka level. Ngi sngewthuh kum ki samla, ka baroh ngi tip kaei ka jinglehkai football, ki bun ki players. Hynrei tang khyndiat ki symboh nga kwah ban ong khamtam ïa phi ki players kiba ïeng ne ha khmat. Kan sa poi ka rta jong phi ban shongthait kum u player football. Hynrei kynmaw tang kane kawei, phin ym shongthait lano lano, ka pule ka puthi, wat ha ki kam ïalehkai sport bad kumta ter ter. Mynta hapoh Shillong ngi nang ïaid shakhmat ban pynïaid ïa uto ka Khasi Kynrad League kaba ngi ïohi ban kyntiew la jong ki para samla ba don ïa kata ka sap ka phong, khnang ba shisien ka sngi ngi kwah ban ïohi ba ki samla kin kynjoh lem sha kawei pat ka kyrdan kaban long ka burom ïa ka shnong ka thaw, ki team kiba la ïashim bynta ha kane ka tournament. Hooid, ha kane ka sngi ngi sakhi tang ha tylli ki kynhun kiba poi sha kane ka final ne ban ïaknieh ïa kata ka nam lahduh. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa baroh ki team kiba la shim bynta ki long lypa ki nongjop. Namar ka jingïashim bynta ka long ba kongsan tam. Hynrei haba khatduh hi hap don kawei kaban tam ban long u nam tam ïa kata ka lympung. Kum ki samla kiba ïeng ne ha khmat, kum ki players, ki para ri, ki paradoh parasnam, ki nongshong shnong nongshong thaw jong kane ka dong ka thaiñ, naduh ki riew rangbah, ki samla bad ki hep ki barit, ngi sngewthuh wat hapdeng kata ka lyngkor kaba ka KSU ka tynrong ïa ki issue bapher bapher. Ngi ju pynshlur pat ïa ki shnat treikam bapher bapher ba kin phai khmat ban kyntiew lem ïa ki samla kiba don ka sap ka phong.